Kakubol na kaktiin ka jong blay na Dr. Ricky Ichie-Singkon kabalalong hakaway na kajingseng patpa kata haka district Mauli badikan ni kajingseng lapalong hakabalang mau tau niyo hak ni kajingkren Dr. Ricky ilakon pauru ba kumunong mikmat hangno hunu mangadon nganong bay usaki jong try tungo niya snap yakin kakubol kabadi pol na kabanta jong iwe pa iwe yaki balalong kristan bat kumcu lu na kabanta kibom patsim na long kristan lu But kaway kabang ko ru banyi tu ifi kalon hanu hagabang ngidon kumtu kumbang ilai rawai na kadugajulai kamantan kabasan spa saupunyo kay kaba nado bangalamat yu jisu naron tangari kaway ban bat kata kalong hanu bangadon bangalong usaki chamutra but hado apo Delhi but kat shaba utra yalam naron tangari kaway kabani hakmat ya jonga bagata kalong bangan playu jisu unang panim nong sius pa jonga pat jong kaperthai namar natep paklam u sisa nam long kumni kumangalong wa so kalong kaperthai namar kata kadaw bangan yai playu kat bangadang rimen sim hasla jong kendo padwa jagi kamru bangan syakri kami kari bagajat penriyo dakin nong rim kibas kam jong kaktien ka jong play ki para banget ki para men sim ki bakodor kumaong dangdon sa kumbalai spa sa punyo tali ismi ki bangin hapanya yaw niusnam ar hajar ar konriu akunta kajing kali nagamanta jonga jongpi kalong kum ukristan kum pakistan kum nongin embat kum nongin yai yakini kisni kibrang sa jong unius nam obatmai ngap penkamau yang ini yaki kentin jong pol kabuom namar yang aban em kalong ukris bat ban yap kalong kajimentai para pemit para kani kani kebentan ketin kajung play kabanga khot banga kentu yang ilang hagan kapor ai bakini ki shispa lai spa sapunyo tali ki sngi jong lusnam kawe ko ka sngi kan ka sngi kabangin ong gumang pol namar yang aban im kalong kris barban yap kalong kejimentoy shobangan koi shiki mat ki banga don ya kawan pensno hapring jongi kan kapor ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban anbo ye jingkli bat ye jubab shobangan koi shakimat ki bakong san kaban baning kong kabang kwa ya kaban bo kajingkli hagan kapor kalong uwe brio lani kai kabrio uwe mga hangi bayan mangi hangi kabadon hangi ngilong uwe ngilong kai nyai ngo ba kaktin kajumo play kapan kan mau yang apa jepi ba yang apa jepi ong kaktin kajumo play la thau agadur kajumo play hi kitab Genesis lonong kabaning kong kadu khot kabar funrio but kumta amru us em David agad jingrai sam kalenong ka jingrai sam ka pakla ka khot ka san ongus im David malapal long yo brio tang khandiat kampo ban yo blai ba lapan phong pan snyat yo daga buram bat ka jing pendan buram kat no so sarong haba perkhat nagamta jongi kum kita ka jing thau ki ba kodor ki jo blai badin ba brio bat ka brio ki la hap no daga buram bat ka jing pendon buram ka jo blai o brio om usaya ula long tang kum uplang ulang tang kum usantiu hagan kau ong susho usaya bau brio ulang tang kum kado bertha walau sim David agad jingwai sam ka bashis pa lai sim David wong ba ngalong tang ka kendo warong lu sim David agad jingwai sam ka arfuar ba ngalong ukhyang amu brio ujob ru wong kum tahi ba ngalong tang ukhyang bat kumuksan nagdaga kedan ka bahak le du kam halor baniki angel ngihyar syaka kerdan kawa syatraidu tangkong ka kendo tangkong uplang tang ka do pertha tang uknyang bat uksan sang sot haba perkhat ida jim ka jongi lenam deina so sang sot pan perkhat ya utau breu yo boblei ula thawa ka dur ka jong uhi dai namar ka jing pam hok namar ka jing pen khen hukum uhyar syaka kerdan kawa syatraidu para pangit baro anlei soban aino patru yo blei boblei jong ka jing it blei jong ka jing snei ublay ang daktin ka jong ublay ubamon baka way ruka mensim kan jatno ang daktin ka jong ublay bagaya kababyang ublay ulapha ilong kun onyo sius pa no yanga bajangi kibajat kibarang hagaya kababyang ublay ulapha ilong kun onyo sius pa no nagamenta jonga bajongi kumta para bangit perki para mensim kibakodor ngilong temau kibala sius pa ki jong utlay kibala sius pa ki jong ublay kibala yoma yakap jing mabai
bat kumta ni don hakan ka por hakan ka jaka ki babon ki ki bakhot di ki kristan ki nong bot ki jong jisu ki bal sespa ki jong tra jisu daga dor ba asnam play ka kodor lathit na sespa yang apa japi nga aingo bagi don kum utok play uba e chisai ngai pi daga jing e ka babam jukut bengin yo biang yang daga buram bat ka jing pundan buram namar u jisu kris uba daga snam jong u la sespa yang apa jing ilang la sat ki jing bam kho jing bam hok ka jong i bat minot pan ong ngilong di khun ke jong play namar ka snam ka jong jisu ka ba penyesuk ka ba walam hajan pat yang apa japi ka jing kali kalong kador jongno ngin kop haunius nam kador jongno ngin kop ha unius nam ki para banget ki para mensim ki bakodor haba ki wai pat ki pet yana pat yingi ki bakodor dia ka kerteng ke jong jisu kador khamat jong no ki i kador khamat ka bakumno ki i haba ki pet yana pat japi hatu kyo i kador khamat ka bajam not kyo i moi kador khamat ka badap daga jing it kyo i moi kador khamat ka pho sam rakhi kyo i moi kador khamat ka balong jai jai kyo i moi kador khamat ka bakmen haga jing im jonga jongpi kyo i mo ki wai pat ya ga bakum ka kador habagi pet shana bajapi ne kyo i kador khamat ka bai dukhi kabai dom liang kabai serkai ban pet kador khamat kabai supan at bet kador khamat kabai midon kajing sok nei kabai supan de bet kabai giong tension hagin ki singkipor ne kador khamat kabai snosi kador khamat ayu ba kaperthai kai i ki para banget ki para mensim aba ki pet yang aba japi naman mi ju sno o kador khamat jong u ne jong ka bai serkai kabai sudom liang bet kabam ju idon ka khamat pho sam rakhe mo den dei pastor ki besan bon deng teng wat ki long sarai balang ru u bi dukhi tang ban lek ban wan hajan ru ni ting bi long dom yang bi dukhi kata ka dei ka jing shisha para banget pe para ayo ka perthai kan i nado kan ka smi bat ki lai spa sa phun yo tri ki smi jong lu snam para banget pe para kaktin ka jong play ka ong pol wang ai ba jing im jong mo kan long ka city ukres kata ka bu pol wang bat na khot pat pen kan ma wingi ba ha bangi lama tu jisu ha ka jing im ga ba ka donut ka changi ha ba jisu don ha ka jing im ba ka donut changi na don kan ka wei ka non boy ha ka perthai ni mat ni kan do shibun ki jing ele ki jing tanju kijing pang kijing shitom kijing snosi kijing kuslai nei to tip igani ka wei mau ta obadan hapo jong abadong pi o kam kra ban ye ki ai ki bashaba tong nya chu snam obat thama begini ki smi ki ransa baga perthai kan i ya ga dur ka bhabre ka jong jisu ko magi jigrai mo ai ka dur ka jong jisu ka dur ka bhabre kan pau hanga barapi kambyang tang ban churwai ai bangin matu yauta uban pen ipo ipin uban penyo hangai pi ya kada dur syaka perthai ka dur ka jong jisu aga jing em ka jong ajong pi ka benta ka baar ka jinglong jongno ngidon ka jinglong jongno ngidon ki para banget ki para mensim ki bakotor ka siti si hebru kom hebru khat lai khat riu ya ka bale bha ba ka ba sam isle to wat kalat pi namar dak ka kum kita ki jingknya an pan smobha e yoblei ya ka bale bha ya ka ba sam isle to wat kalat pi namar dak ki kum kita ki jingknya an pan smobha e yoblei